Ka jinglong jingman jong ka pyrsa kurim ka la pynkhih bitar shisha ïa ka mynsiem jong u khun. Haba u la wan phai na shabar ri bad tip ïa ka jingshisha, kaei kaba ka la leh ïa ka kiaw kurim kaba pang ïap shiliang ka la pynkyndit jur ïa u haba u la wan phai bad lap ïa ka jingshisha. Kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba jia shisha ha kawei ka shnong. Ka ïing kaba heh kaba itynnad ka don harud kawei ka wah. Ha kane ka ïing la sah u Hira Lal, uba long u kapten jong ki shipai duriaw. U Hira u long uba jrong ka rynïeng, uba khlaiñ bor bad uba jai jai shisha ha ka jinglong jong u. Une u briew uba ju ïakhun bad ka eriong ba shyrkhei ha duriaw, u kylla kum u khyllung rit ha khmat ka kmie jong u. Ka kmie jong u, ka Kamla Devi, ka la thiah pang la katto katne snem namar ka jingpang ïap shiliang. Shiliang ka met jong ka kam trei kam shuh, hynrei ki khmat bad ka jingmut jong ka ki sngewthuh ïa kiei kiei baroh. Ka tnga jong u Hira Lal ka dei ka Madula. Ka long kaba itynnad bha, kaba kren jemnud bad kaba ju phong jaiñ ba don burom ha ka rukom kaba itynnad. Ki kynthei jong ka shnong ki khot ïa ka kum ka pyrsa kurim kaba kyrpang tam. Da kaba shong ha khmat ka temple ha ka por duwai, ka kren bad ïaroh bha shaphang ka kmie kurim jong ka, bad ka pyni ïa lade kum ka nuksa jong ka, ka jingaiti bad ka jingshakri hok jong ka ha khmat jong baroh. Kata ban pynithuh ïa lade ba ka sumar hok ïa ka kiaw kurim. Haba u Hira Lal u hap ban leit sha duriaw kumba lai bnai, hynrei shuwa ba un leit, u bat ïa ka kti jong ka kmie jong u bad u ong, "Mei, wat khuslai, i Madula i don hangne. Ka kham lah palat ban ïa ki khun trai jong phi." Ka Kamla kam kren, hynrei ka jingkhuslai kaba rit ka paw ha ki khmat jong ka. Hadien kata, u Hira u peit sha ka Madula bad u ong, "Madula, mynta ka jingkitkhlieh ïa i mei jong nga ka dei ka jong phi." Ka Madula mar mar ka ktah ïa ki kjat jong u, ki ummat ki dap ha ki khmat jong ka. Bad ka ong ïa u, "Sngewbha leit khlem jingsngewsih, ngan sumar ïa i mei palat ban ïa kaba ngan sumar ïa la jong." Ha kata ka por hi, u Hira Lal u la doh ïa ka shyllang mat jong ka kmie bad u la mih na ïing da ka dohnud kaba sngewkhia. Ha ki katto katne sngi nyngkong, baroh ka long bha. Ka nongtrei ka ju wan, ka ai dawai ha ka por kaba dei. Hynrei ka Madula ka ïathuh ha baroh katno ka jingbun kam ban sumar ïa ka kmie jong u lok. Hynrei katba ki sngi ki nang ïaid, ka dur ba shisha jong ka Madula ka la sdang paw. Ha kawei ka step, kata ha ka por mynstep, ka la ong da ka jingbitar, "Haduh lano ngan bteng ban sumar ïa kane ka tymmen, nga ruh nga don la ka jingim." Naduh kata ka sngi ka la beh noh ïa ka nongtrei. Ka kamra jong ka Kamla ka la shah khang khyrdep. Teng teng ka ai bam ïa ka, teng teng kam ai ei ei, ka hap ap da ki kynta wat tang ïa ka um ruh. Hadien katto katne sngi, ka jinglong jong ka la nang kiew shuh shuh. Ha lyndet jong ka ïing, don kawei ka store room kaba rit, ha kaba la buh ïa ki synduk barim bad ki tiar kiba la jot. Ha kane ka kamra, ym don jingkhang ïit, hynrei tang ka jingkhang heh. Ha kawei ka miet, ka Madula ka la leh ïa kaei kaei kaba ym don ba lah ban pyrkhat, ka la rah ïa ka jingthiah jong ka Kamla sha kata ka store room. Hadien kata, ka la ïathuh ïa ki briew ba i mei i pang jur bad kam kwah ban ïakynduh ïano ïano. Ha ka jingshisha, ka Madula ka la buhrieh ïa ka kiaw na ka pyrthei. Ki sngi ki la ïaid, ka Kamla ka la thiah marwei ha kata ka kamra kaba dum. Teng teng ka la kawang na ki jingbam ba la tyrkhong sha ka, teng teng kam ai ei ei satia. Ka shyntur ba la tyrkhong ka kwah dih um, hynrei ka sur jong ka kam poi shabar. Ha kajuh ka por, ka jingim jong ka Madula ka la ïaid ha ka rukom kaba la pher lut. Ka thied ki jaiñ ba rem dor, ka leit beauty parlour man la ka janmiet, bad ha ki jaka long party. Man la u bnai, katba ka pisa ba u Hira Lal u phah ka la pynlut ha lade, ka la ïathuh pat ïa ki para marjan ba ka bai sumar ka rem dor bha. Man la ka sngi U Blei, ka Madula ka ju phone video call ïa u Hira. Ha kata ka sngi ruh kam don jingpher ei ei. Ka Madula ka shong ha khmat ka ïit bad ka pyndonkam ïa ki make up, hynrei ka pynjaw glycerin ha ki khmat jong ka ban pynlong ummat bad ka buh ïa ka phone ha ka stand. Ha ka screen jong ka mobile, u Hiralal u paw ha ka jhat kaba don hapdeng ka duriaw. U Hira u kylli da ka jingsngewkhia, "Ma Dula, kumno i mei i long?" Ki ummat thok ki la sdang tuid na ki khmat jong ka Ma Dula. Ka la ong, "I tlot bha, i shu thiah beit, nga shong hajan jong i mei miet bad sngi." Ka dohnud jong u Hira ka la khih. U ong ïa ka, "Phi leh sbun eh ïa i mei jong nga, ngan ym klet ïa ka jingïarap jong phi." Da ki ummat thok, ka Ma Dula ka la ong, "Kane ka dei ka kamram jong nga." Ha kata ka por, ha kata ka kamra ba tum, ka Kamla ka la shitom jur, hynrei ym don ba tip. Mar ïakut ka phone call, ka durkhmat jong ka Ma Dula ka la kylla. Ka la ñiad ïa ki ummat thok da ka tissues paper bad ka la rkhie da kaba ong, "Kamram, hooid, nga pyndep ïa ka kamram kaba khraw." Ka la ïeng joit bad ka la ïaid suki sha ka bynta jong ka lyndet ïing. Haba ka la poi hangta, ka la sei ïa u shabi na ka pla jong ka bad ka la plie ïa ka tala kaba khia. Mar ïa plie ïa ka jingkhang, ka jingsma ba kynjing ka la mih shabar. Shapoh kamra, halor ka jingthiah ba jaboh, la thiah ka Kamla bad la dap da ki jaboh ha madan. Ka Kamla ka la tlot, la ityrkhong bha bad ka ring mynsiem da ka jingeh. Da ka jingpyrshang ka la peit ïa ki khmat jong ka, ka la ong, "Ai um." Kyrem miang shyntur jong ka la tyrkhong bha. Ka Ma Dula ka la ong da ka jingijli, "Um shi um man la ka por, ngam dei ka nongtrei jong phi." Khlem da ai ei ei ïa ka, ka la phai dien bad ka la khyrdep ïa ka jingkhang. Ka jingdum ka la tap biang ïa ka kamra. Ka por ka la nang ïaid. Ha kajuh ka por, ha duriaw, ka jhat jong u Hiralal la pyndep ïa ka mission bad la pynkhreh ban wan phai noh. Ar taïew shuwa ka tarik kaba u la buh ban wan phai, la pyndep ïa ka kam. U kapten ba la kham rangbah u la kylli ïa u Hiralal, "Hira, phi kwah ban leit sha ïing ne kumno?" Hadien bun bnai, ka durkhmat phuh samrkhie ka la paw ha ka khmat jong u. Mar mar u la pyrkhat ba kane ka dei ka sien nyngkong un leit khlem pyntip ïano ïano, un pynkyndit ïa ka kmie bad ïa ka Ma Dula ruh. Hadien ar sngi, ha ka por janmiet, ka taxi ka la sangeh ha khmat ïing. U Hiralal u la ïaid stet bad u la sei ïa u shabi barim na ka pla bad u la plie ïa ka jingkhang. Ka jingsngap jar kaba pher ka la dap ha ka ïing. Hynrei u dap da ka jingphuh samrkhie, u la khot, "Mei, nga la wan sha ïing." Hynrei ym don ba jubab. U Hira u la ïaid beit sha kamra jong ka kmie, u la plie ïa ka jingkhang bad ka dohnud ka kyndeh stet. U ap khmih lynti ban ïohi ïa ka kmie. Kata ka kamra kam dei shuh ka kamra jong ka kmie. La pynkylla ïa ka kamra bad hangta hi ka jingsheptieng kaba nyngkong ka la mih ha ka dohnud jong u Hira. Ha ka jaka ba don mynshuwa ka jingthiah ki dawai jong ka kmie, mynta la don da ka almari kaba heh bad ki ïit kiba phyrnai. Ki jaiñ remdor ki la snoh ha ki kynroh, ki slipar ha ki rong bapher bapher la pynbeit ha trai. Ha kawei ka liang ki tiar make up ki la saphriang. Ym don satia kawei ruh ka dak kaba u la lap ïa ka kmie ha kata ka kamra, kumba ym shym la don briew ba ju thiah pang hangta. U pdot jong u Hira u la tyrkhong, u la peit kylleng ïa ka kamra bad mar mar u la mareh shabar. Ha kata ka por, da ka jingsheptieng u la khot da ka sur ïam, "Mei, mei!" U la sdang wad hapoh ïing ha baroh ki kamra. Hynrei um shym la shem ïa ka Kamla Devi shano shano ruh. Ka Ma Dula kam don ha ïing. Ka ïing baroh ka dap da ka jingsngew kynjah bad ka jingsngap jar kaba sngew sheptieng. Ka dohnud jong u ka la tit stet shuh shuh. Kumta hi, na lyndet ka ïing, ka sur kaba jem bad kaba tlot ka la poi sha ki shkor jong u. Bad u la sngap jar kumba katto katne second, u la bat ïa ka shadem, u la sngap bha. Ka sur kaba tlot tam ka la wan biang, kumba ym don jingim shuh ha uta u briew. Suki suki, u Hira u la ïaid sha kata ka liang, hangta ba don ka store room barim, ha kaba la ju buh ïa ki tiar jot. Ka talanar kaba heh shabar ka jingkhang la pyndait. Kynsan kynsan, u la ïeng hajan ka tala, la wan ka jingsma kaba sngew shyrkhei jong ki jaiñ, ki dawai bad ka um pynjhieh. Ki kti jong u ki la sdang khiah. U la kren ha lade, la kumno kumno ka sur ka lah ban mih nangne na kamra. U Hira u la pyrshang ban plie ïa ka jingkhang, hynrei ka tala ba la khang ka skhem bha. Mynta ka jingbym sngewshngaiñ jong u ka la kylla long ka jingsheptieng. U la peit kylleng bad u la shim ïa u nar ba khia uba don hajan. Da ka bor jong u baroh u la tied ïa ka tala. Ka tala ka la pra bad ka la hap sha madan. Da ki kti kiba khynñiuh u Hira u la plie ïa ka jingkhang. Ha shapoh jong kata ka store room la don ka jingdum kaba ym lah ban ïohi. Katba ka jingshai na shabar ka la rung shapoh, kaei kaba u la ïohi ka la pynkyndit ïa ka dohnud jong u. Ha ka jingthiah ba jaboh, ka dur kaba la ring sti, ki jaiñ jong ka ki la jaboh. U shñiuh khlem sat bad ka khmat jong ka la ityrkhong haduh ba jan ym ithuh ïa ka. Kata ka dei ka Kamla Devi. Na ka shyntur jong u Hira la mih ka sur kaba pait dohnud. Mei! Ka jingshai kaba wan na shabar ka jingkhang ka la shai ïa ki khmat jong ka. Ka la rah ïa ki kti jong ka da ka jingsheptieng, kumba ka pyrshang ban ïada ïa lade na ka jingïashoh. Da ka sur kaba sheptieng ka la ong, wat shoh ïa nga, ngan sngap jar, ngan ym pan um shuh. Haba u la ïohsngew ïa kine ki kyntien, kaei kaei kaba hapoh ka mynsiem jong u Hira ka la pait. U la mareh hajan bad u la dem ha ki khohsiew, u la kdup ïa ka ha ka kti jong u. Mei, nga dei u Hira, ka sur jong u ka dap da ka jingïam. Mar kumta, ka Kamla ka la sngewthuh ïa ka sur jong u, ki ummat ki la sdang tuid ha ki khmat jong ka. Ka jingtlot kaba khraw, ka kti jong ka ka la rah bad ktah ïa ka dur khmat jong u khun. Phi la wan, ka la ong da ka jingtlot ban ring mynsiem. U Hira u la ïam khlem lah ban teh lakam, um lah ban sngewthuh kumno ka kmie jong u ka la im ha kane ka jinglong haduh katno bnai. Ha ka met jong ka la don ki jingmong, ka shyntur ka la pait pdang, bad ka jingring mynsiem jong ka ka long kaba suki bha. Mar mar u Hira u la rah ïa ka ha ki kti jong u. Ka long kaba sting kumba rah ïa i khyllung. U la rah ïa ka sha kamra thiah jong u. U la pynthiah ïa ka ha ka jingthiah kaba khuid bad u la wanrah um. Suki suki u la pyndih ha ka rmiang shyntur jong ka. Ka Kamla ka la kjit ïa ka um katba lah. Hadien katto katne por u la phone ïa u doktor. U doktor u la wan kloi ha ïing jong u Hira. Bad haba u la ïohi ïa ka jinglong jong ka u la sngew kyndit. Hadien ba u la examine bha ïa ka u la ong da ka jingsngewkhia, lada phi wan hadien ar ne lai sngi phim lah shuh ban pyllait im ïa ka. Haba u Hira u la ïohsngew ïa ka jingïathuh jong u doktor, u la khap ïa ki khmat jong u da ka jingbitar, da ka jingpang mynsiem. Kine baroh ki la rung hapoh jong u ha kajuh ka por. U doktor u la pyndep ïa ka jingsumar bad u la leit noh. Ha ka bor jong ki dawai, ka Kamla Devi ka la ïohthiah. Ka kamra la pynshai malum mala bad long jar jar. Ka lyer ka beh suki jai. U Hira u la shong ha ka shuki, u la peit ïa ka. Ki khmat jong u long kum ki khlur ba tyngshaiñ. Suki suki, ka janmiet ka la nang dum. Kumba 9 baje mynmiet, ka bell jong ka jingkhang bah ka la sawa. Hadien kata la ïohsngew ïa ka sur jong u shabi bad ka jingkhang ka la plie. Ka Madula ka rung shapoh, ka i kumba ka sngewkmen bha. Ha ki kti jong ka la don ki pla ba thied jingthied bad ka khmat jong ka ka paw ka jingrkhie thok. Hynrei mar kumta ka la ïohi ïa u Hira Lal ba u shong ha kyndong ka kamra. Ki kjat jong ka ki la sangeh kynsan bad ka la kren da ka jingsheptieng. Phi ong ba phi dei ban wan ha ka taïew ban wan. U Hira um shym la peit satia ïa ka. Hynrei da ka sur kaba jem u la kylli, shano i mei? Shiphang por ka Madula ka la lyngngoh. Hadien kata ka la jubab kloi ban ïada ïa lade bad ka la ong ïa u, ka thiah ha kamra. Ki dawai ki pynïohthiah bha ïa i mei. U Hira Lal u la ïeng suki. Ha ki khmat jong u la don ka jingmut kaba pynparñiangkhriat ïa ka met jong ka Madula. U Hira u la wan hajan jong ka bad khlem da kren ei ei u la bat skhem ïa u shñiuhkhlieh jong ka. Ka Madula ka la pyrta da ka jingpang. Ada, balei phi leh kumne? Ha ka sien kaba nyngkong u hira u la peit ha ki khmat jong ka. Kata ka jingpeit kam dei jong ka jingïeit ne ka jingisih, hynrei jong ka rai kaba ma bad kut jingmut. U wan hajan bad u la ong da ka sur kaba jai jai bha, ngan pyni ïa phi shano i mei i don. Bad u la sdang tan ïa u shñiuh khlieh jong ka sha lyndet ka ïing. Ki slipar ba remdor jong ka Madula ki la scratch ha madan. Ki kti jong ka ki la bat ïa ka ksang kti jong u hira, ka pyrshang ban pyllait ïa lade. Hynrei ha kata ka por ka jingbat jong u ka la skhem kum u maw. Ym don jingbitar ha ki khmat jong u, tang ka rai kaba jar jar. Ka Madula ka la bteng ban kren, to pyllait ïa nga, jia aïu ïa phi, nga leh bakla aïu? Hynrei u hira um shym la kren wat tang shi kyntien. U la sangeh beit ha khmat kata ka store room, ha kaba ka tala kaba la pra ka don ha madan. U hira u la pynphai jubor ïa ka khmat jong ka Madula sha ka jingkhang kaba la plie. Kajuh ka jingsma kaba kynjing ka la mih na shapoh. Ka Madula ka la set ïa ka khmut bad ka pyrshang ban phai dien. Hynrei u hira u la bat skhem ïa ka. Peit, u la ong da ka sur kaba jem, peit bha. Mar kumta, ki khmat jong ka Madula ki la peit shapoh bad ka la kylla dur kynsan. Ka jingthiah ba jaboh, ki dak jaboh ha ki kynroh, ki dak um tyrkhong ha madan, baroh ki la don shuwa ban ïa ka. Hynrei ka Madula kam pat sngewthuh haduh katno u hira u la tip lypa ïa kine baroh. Ka Madula ka la ong, kane ka dei kaei kaei, ka la kylli da ka jingkyndit kaba thok. Ka dei ka jaka ba buh tiar jot. U hira u rkhie, hynrei kam dei ka jingrkhie jong ka jingkmen, hynrei ka jong u briew uba la pait ka dohnud. U la ong, tiar jot. U la ong biang, i mei jong nga i long tiar jot tiar rim ha khmat jong phi. Ki kyntien jong u ki la rung beit ha ka dohnud jong ka Madula bad ka la sngap jar kumba katto katne por. Hynrei ban ïada ïa lade ka la ong, phi la sngewthuh bakla, nga la sumar bha ïa i mei. Shuwa ba kan pynkut ïa ka ktien jong ka, u hira u la khynñiat jubor ïa ka shapoh. Ka Madula ka la khyllem bad ka la hap halor kajuh ka jingthiah kaba jaboh. Ki kti bad ki jaiñphong jong ka ki la jaboh. Ka jingsma ka la jur haduh ba ka sngew kumba kan prie. Da kaba sheptieng ka la ïeng bad pyrshang ban mareh shabar, hynrei u hira u la ïeng lypa ha ka jingkhang. Em, u la ong da ka sur kaba jam, mynta phi ruh phi hap ban sah hangne. Ka jingsheptieng kaba shisha ka la paw ha ki khmat jong ka Madula. Ka la ong ïa u, phi la bieit ne kumno? To shah ïa nga ban mih shabar. Ka la pyrta, hynrei u hira u la ñiad biang ïa ka shapoh. U la khang ïa ka jingkhang na shabar. Ka jingpyrta jong ka Madula ka la sawa na shapoh kamra, hynrei u hira u sngap. Ka Madula ka la ong, hira, kane ka dei ka kam ka bym hok, ngan phone ïa ki pulit. U hira u ïeng shabar bad u la jubab da kaba jai jai, ki pulit kin wan beit lashai ha ka por 8 baje mynstep. Shi khyllipmat ka Madula ka la sngap jar, ka la ong, kumno phi mut? Ryngkat ka jingsheptieng. U Hiralal u la ong, ka mut ba nga la dep phone hi da ma nga ha ki pulit. Ngan ïathuh ha ki ïa kaei kaei kaba la jia ïa ka kmie jong nga. Ki ktien jong u ki shai bad jai jai. Ka Madula ka la ong, em, sngewbha wat leh kumne, ngi lah ban ïakren. Ka miet ka long kaba jrong, hynrei ha ka step kaba bud, thik ha ka por 8 baje mynstep, don ba press ïa ka bell jingkhang. Ki pulit ki la ïeng shabar bad ki pulit ki la kem noh ïa ka Madula ban shim jingbishar ïa ka. U hira um shym la peit ïa ka wat tang shisien ruh. Na ka bynta jong u, kiei kiei baroh ki la kut noh ha kata ka sngi. Bad u leit hajan jong ka kmie, u ong artat, mei, kiei kiei baroh kin sa bha noh nangne shakhmat. Ka kmie ka ong, phi la wan, mynta ngam donkam ei ei shuh. Hadien kata ka sngi, ym don shuh ka jingartatien ne ïohsngew sur ei ei ha kata ka ïing. Ym don shuh kano kano ka jingsheptieng. Don tang ka jingim kaba jai jai jong ka kmie bad u khun jong ka, ha kaba ka jingïeit ka la pynkoit suki suki ïa ka jingpang mynsiem. Ka jingleh jong u Hiralal ka long kaba dei ne kumno, sa comment. Ka jinghikai jong kane ka jingïathuhkhana ka long kaba shai, ka jingshaniah kaba matlah, ka lah ban kylla long ka jingpynjot kaba khraw tam. Hynrei ka jingïeit kaba shisha bad ka jingshisha, ha kaba khatduh ka long ka jingjop. Ka jingshakri ïa ki kmie ki kpa kam biang tang ban shu pyni, hynrei da ka dohnud. U ne kaba pynshitom ïa kiba tlot, ka jingshisha jong ki kan paw shisien ka sngi. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ïa ka channel.